Hagani ka step nga pdiang subhai fi baro ki khalung ki Khynnah ki Samla ki lyngba pdiang iwei pi iwei sya kani ka jing syakri yu try unong penim jongi uji sukris te sya bangin ya sedang ngin ya pendam lang ha ka jing duai ko pa be jong ha bhabneng ai ngo em me try ba mi et yangi sya bangin sedang kani ka jeseng da kerpat men long lem long ringkat bat ngi kani ka por ba ki ai baro ki pan pendap kani ka por kin long be tek nam ta ka puram ka jong me Kyrkhu ki khalung ki Khynnah bar try ta ai bore ki tu long ringkat bat ki ka do nu ki bakin yo sngo try ye ka ai ba ktin jong me ka don kam ban kren ban ong knang bakin long ki Khynnah ki ba yang scam ha ktin bat ka jing et ka jong me ini bar ong apan keteng jisu ba et amenแต่ก็ได้ก็ปอนกินยอบันยารวยลังก็จิงรวยกับอาร์ตสปาไลฟ์คนได้ที่อันนั้นเด็บกันก็จิงรวยงาโซบันคัดกระปาดอีเดย์พิกาเมสเดย์พิกาชันพรูเป็นโซบาไปอินพุลิสดังปัดไปอินด้วยอาลีพีคุณอุบเลดาจิงมันตุงยินรวยบันเป็นสาวจิงบันเป็นสาวจิงอีทูเบลสาวดงกาแครูทรายสาวดงกาแครูทรายงินนางยาชาเซียอนอีตินนาจงอูทรายงินนางยาชาเตชาซีย้อนฉันนองบาบาคูจงอุตรายพี่กีคุณอุสอิมเนงตุกินติวน้ำแคลมไว้เป็นบรรณากระเตงอุตรายกะเล็งเป็นบรรณากระเตงอุตรายกะเล็งบามเป็นเรียวเตพิวตรายบาเป็นเรียวเตพิวตรายงินนางยาชาเซียอนอีตินนาจงอูทรายงินนางยาชาเตชาซีย้อนฉันนองบาบาคูจงอูทรายลูซีดำบูรมจงอุตรายงินยาทะเลนติกเสียร์เนลางินยาทะเลนติกเสียร์เนลาบันปอยรีบเนงเพลลายบันปอยรีบเนงเพลนายงินนางยาชาเซียอนอีตินนาจงอูทรายงินนางยาชาเตชาซียอนฉันนองบาบาคูจงอุตรายจิงวายเทียงโอนยายสากัดบาชาพรางนางยายงินนางยาชาการีอุตรายงินนางยาชาการีอุตรายรีบาเทียงบัมจูบลารีบาเทียงบัมจูบลางินนางยาชาเซียอนอีตินนาจงอูทรายงินนางยาชาเตชาซียอนฉันนองบาบาคูจงอุตรายชอบเป็นไงเรียนรู้บริการทุกอันนี้นักกิจจงเบลในกิจประวัติเดินนั่งเป็นกองเด็กข่อยกับพระขัดสันผู้คนตัวสกัดไปกิจจิงไก่ขป้าจงเมียบัดวัดเล่นแต่ไก่หุกกับมีจงบิงนาบากินลองกับปันเสียกับบุรัมกับคลีจงมิแต่กิกินจรีบารอสาวดองกับเรนดังจงบิงกูโหลดากิปป๊อบกิเป็นชายมีวัดกองโหลดางีองอเลียบัดนี้ตุงินยาทาบัญญัติน้ำตุงินยาอับยาอุบาลุยคลำดาวตุงินงวดเอ็มกุมกับจินเตบยากีบัดเตลีกุมกิตากีบาฮยาชากัทเลียงินโยเอกสปะกับบากอร์บารอ
in pinta yala ki yeng da ka jing du te men yo no e ka pinta ha pdeng jongi ni baro ang yo tang uwe usai pan ko khon me wat ya la kalinti bat ki to khang yala ki kijat na kalinti ya jongki tang yele jing da ko pa jing evening hawan ni ka kha jame ban ai wo me bela dan lam tan ka ban ni bat me la di la sumar ye ni don lam tan ka ba ka nang shim benta ba ki nang ya lam bat ki bela don lam ga ni ka por jong ka jingiaseng Khynnah bat min Kyrkhu ya ki ba min yo e ka met ka ba ko ba khya ro amen Tong ai khu Blei i de pikashan pru ba inang yai san inang yai he inang le ya ka mon ka jong Blei bat inang yai pendon buram hi ka kerteng ka jong Blei te ha ka ni ka por nga kerpat ya imes refishan pru ba in sngewbha ban ai ya ka special number ka jong I Ka kerteng jong ka jingwai ka day take your shoes off Moses. God spoke to Moses at the burning bush, at the burning bush, burning bush. God spoke to Moses at the burning bush, said, I'm the Lord our God. Take your shoes off, Moses, you're on holy ground, holy ground, holy ground. Take your shoes off, Moses, you're on holy ground, for I'm the Lord our God. Go yonder, Moses, and smite that rock, smite that rock, smite that rock. Go yonder, Moses, and smite that rock, for I'm the Lord our God. Take your shoes off, Moses, you're on holy ground, holy ground, holy ground. Take your shoes off, Moses, you're on holy ground, for I'm the Lord our God. Stand still, Moses, see salvation work, see salvation work, salvation work. Stand still, Moses, see salvation work, for I'm the Lord our God, for I'm the Lord our God. Nakabenta kaburam ublay amen. Tong ai khu Blei i refishan pru nam takatu ka jing rai ka bastutan ban Blei nang ai bor nang ai buram nang la ban pendon kam ka sap jong phi na ka benta ka buram ka jong Blei te ka ni ka por ngin poino skoi ka benta ban kata bak ngin yo sngo no ya ka khubor na ka ktien ka jong Blei te shwa kata nga sngewbha ban karpan ya ka praise and worship team bakan sngewbha ban yalam katu kini ki jing rai khnang bak kan penrhem ya ka mensem ka jongi ka jing shakri jong ya Blei Come on now, let's open up the book. And come on now, and take a good long look. Come on now, let's open up the book. Come on now, and take a good long look. And see, God has given us all we need to be free. It's about you and it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. Come on now, let's open up the book. And come on now, and take a good long look.
and see. And see, God has given us all we need to be free. It's about you and it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. And it's about you, it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. It's about the everlasting, never failing love. It's about the everlasting, never failing love. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's a light and he lights the way. His name is Jesus, and he came to save us. The world's searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's a light and he lights the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world's searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There's someone, there is someone. He's the answer. He's a light and he lights the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He's a light. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Buram Blei. Amen. Hakane ka step ka nai nga ai khoblei ye phi ba ro ki khon hap ki baren kham tam hakane ka lockdown phi shong khop hayeng
nang ta pada pia ko ngo ia la ke jong ki kme ki pa pia le ki kam ki jam jong phi kum ba phi dei ban le tenga ngo komen e nam ta kani ka jing job nam ta jong phi ki khon hep ki baren tenga dang kermen ba kat ba kadang ya kani ka ya ko ble bu phendang ye le tip sngi nang ta pada phendang ye ko ngo ki kme ki pa phendang ye le ki ki badan kam ba ble pha ye phi ba phin le ba dia ngaru kum ju te shop ngin ya chaprang to ngin pendem lang ha ka jing tuai ko pa jingiamane beneng sai sian pat ngi wana kmat ki sla kjat ba khot ki jong me ban ai ngo ya me ko pa namar ka jing hok ka jong me ka jing khot jong me ka jing e jong me ka jing isnei ka jong me ngai ngo ya me ta ki ni ki khana ret a try ba bha ki ba skloi ka ni ka por ban shong ban snap a try ba bha ki e ba ka tien jong me ka don kam ban kren pat ka don ban sam ha ka jing em ka jong i wei pi wei isnei ban ka kho shi shai ki ni ki khalong ki balong a try ka la wei jong ka ni ka pateng ban reu ka ban dang ya ngada kerpa dak mat me ba ke pakini ki khon hep kin yo sngo ka ktien ka jong me kin yo sngo ka sur ka jong me ba to ai ba kani ka jing ba ma kan ja man sim kan da long do kan da long snam ha po jong ki khon bat kan da yarap ba kan sei so ba kan da long shisha kita ki khon ki jong me ki atiar ba jong kani ka perthai ka ba kila ban ya le nam ta ka kerteng ka jong me try ngadwai men penon kam yang aru kan tha ma me try ha kishi kram yang sentur jong ado rading barham jong me try kena mangala ban kren a try pen kre jong ka brio andai ka jing penjanai ka balong ka jong me try pendap yang ado men sim kho jong me isne ka ni ka por bo men sim ba kho jong me un khela lot ha ka do not jong ha ka do not jong i kanang ba a try ba bha bangin yo mat a try bin ya ka jing it ka jing isne ba ka bor ka jong me na kini bar ngadem ngangok ngapan ha ka deng try ba nong penem jong i Jesus Christ patiang e amen ta ka ni ka por ngani thu khana ya pi spang atli ki te ngakan men ba pin sngewbha nang ta pade hadian habut pin sakan mau ya kini ki jing hikai kan saya rap ya pi tang ha po yeng po sem tang ha school rai ka jing em ka do nu jong pi tang hang de bat sha ka pertai hi bro ka we ma te man ta ka jing ya thu khana ha jong ha ka ni ka por ka long spang ka jingkylla ta ka phareng ki ong ka change ta don ting teng kani ka change ka kam da dei ka bas tanat kani ka jingkylla kan kam das tanat tha namar brosh ka tu ngi le kum tu ngi long kum tu menta kan san pade hap kala ki kalong hi ka ba kan teng teng tang ba kani ka change kani ka jingkylla pade ka dei ka ba Blei ubu ha ka jing em jing wei pi wei ula da ai kana ki stories ba best kana bangin dop su thu ba ka jingkylla ka don kam ma te menta ngan ya thu khana ya pi shapang kani ka thabali ma te kumno kani ka thabali ka wan seperti ka man brio kumno ka long kumno ngan batai pi ma ngan pen ia pi bat kidor sapet bha te kan long ka jing rap ya pi kan long ka jing rap yang ama te pi habaning kong pinda pet kan don khyang to khyang am uba par kumni ngan pen ia pi ka dor pet kani ka dor ma te uni khyang pinda pet kumni fi ulong ni ima itrim ha ban pet nei nang ta pade upar nang ta pade unda shong hani do jungi ki briru udaj yangi ha nang ta pade dadai ba udaj long la da ngam jeliu ka jing dai le ti ka long ka ba ma ka kta ya ka met ka jongi ru ken te nang ta pade ujuba mi ki sla uni khyang ma da pareng ki ong ka tu pala ma te nang ta pade da ya ka tu ka ni ka por pade te uniu khyang pade usa shong no kani ka life cycle ka jing em ka ba ya telon kum ni em ka dei ba Blei la bu te na ka balong khyang kum to em Blei ushim u to hi uju khyang ka long hi in the cycle te unsa thap hi wei jaka balong kom ni brit balong glass hang ta em ka dei ka cocoon ken pe ngan pen fi ni durma ka tu ken ka dei ka cocoon te itu khyang tu ka tu pala bi ma em i shong ha kani ka cocoon ken te nang to pade i shong ha tu po cocoon imbam do imbam i ma ndrai pade hakta kapor pade i Blei ula te lupa ba in bam kumno da ka tu ka ju hi ka bami nang tu i bam nang tu i o hang tu hi te da ka tu hi ka kala jing bam i ma ka dei ba Blei ula bu kum ta te nak ta pade kat bi dang don hang tu hapo em ka don ka ta ka pressure ka ta ka jing trekam ka ba jor ba hang tu hapo te istang ban form ini kejat hang tu hapo hi khop i isdian hadiang kum tu i kukun dei ndrai hapo pat i shong itu i khyang na ta form ki kejat nang ta form kini ki thap nyang suki nang ta pada form segini ki
ki antena ki ong na pareng mo ti nang ta pada ki form pada segi ki colors pada hakanika tapali mo jong tu ka tap nyang nang ta pada insa stang ban kenjat kan suki pada ila stang form full berkhayam insa stang ban kenjat kan ya tu ka kukun te insa mi kan ya tu kukun kum tu maria mi play in simpor kenjat tamai hap kenjat ya tak tu hap kenjat nang tu pada ila kenjat pada kampor bon sgi bon por kum tu palat insambi intami pen insami butterfly ba bril witen nat ba pengan pen ia pi kan ka durma pm to butterfly ba blue wings ting is kun kitab nyang ki ba blue ki ba itana kan ka jing thau ka ba Blei ula bo ma ta menta pada ngan ya skawi ka story te kan ka story ba ja shama ka ja ha ki tu ki por menchua ta akipor ba ujisu ula let no kan ka pertai te don chisien kan te da pipet na po ka stiu pol o ka kam ki apostol kalenong ka bakandai ka khot ka baningkong hadu ka bakhat khandai ma te ka Jingkylla ya usol te don we briu kerteng usol kan tau briu upada le he sisa nang ta padem ni tambo le he ya kitu ki bale he Blei ule he ya no fitem ule he ki Kristan kat ki ba ye ju jisu dole he shapi nang ta pada ulet ubok ukuran nang ta ulun mau tang sungai ju jisu tapi ula le bet kum tes ngap hadin ula tray kita ki kam ki ba lidah kan kapten bada hakmat bet nota banget jisu ta let bat penyap bet syo lun mau le lut ti hadin pada hakoi ka sni pada usol kan udang yat nang ta kan udang yat ta kalenti umut ban let jinglet ban let ban kembet kita ki balong Kristan kita ki ba ye jisu kita ki ba mane jisu ma ki ba thong sim jisu let lo kane de ka mission jonga bangan let bangan pendep te ula yat kata kalenti ma lo persat man sembet kom ni kan man de ki ba ye jisu ki ba mane jisu te ka di berngembet kom ni kan ma te hadin pada sapulih hima pi katoka stiu pol ki kam ki apostol kelenong ba khandai ki khot bani kong phat khandai sapulih hima pi kasap ngani thu manga pada pi ka story te kum ta usol ula ya da ka jing berngam ban let ban pen yap lot bar khat kita ki sanran jong jisu ki ba yu jisu ya kita ki brio ki ba mane yu jisu ma nak ta pada ban ula pan ko ka siti ba uang ban let ban na kita ki rang ba ling do ban let ban yap lot kita ki sanran jong jisu ki badai ki apostol jong jisu ne ki badai ki no ki badai phang jong jisu ma te pan ken te hadin pada la yo ko sti ba ulet kalentisha Damaskus te hadin pada undalet kalentisha Damaskus la pan sti nang tanah sedengkok na kita kirang ba leng do ula yat ken te ula yat hadin pada wahna ya ki breu jong kalenti pitep kalenti kamut ka deka nama ujisu ong kumni kan wong ngalong kalenti pi te ki breu ba ye jisu ki khot ki breu jong kalenti ma te hadin pada wahna ki breu ki ba ya kata kalenti la ni ki ba buat ya kata kalenti ki ba ye jisu ma takamut unlet bon penyap bet te ula mut kum ta kan banlet penyap ne banlet ham ne banlet short ne banlet ye kita ki breu ki ba dei jong kalenti kamut ka jong jisu kan te ula ya ta kadok ha te ula ya ta pada ula khom lot ki breu ki ba kat lang ya lenti Jerusalem tur ulet khom lot te penyap baro kawang baro pendap atat te nang ta pada te kat bau la po yang ta hajan Damaskus dah dang ya tak kendet kan san chuan bai tik sai lap bai kan ka dongan pen ia pi bai ma kawan kata ka jing sai kata ka poch kendet bai nu pol unu sol sorry kendet bai kum ni ke kolon krop hamadan te hadin pada daula dia la yo tu ka jing ting san mat la kini ki khmat ke ne marba kala ting san pala te hadu baka kala afek kala pen kini ki khmat kala pen do no te ka jing yo te rei ka de ka ba Blei ule kan te hadin pada
kata kapor uyo ngau kasur kidan kitu ki baya ya lang usol hang tu em te kyo I kata ka jing shai tambah kim yo ngau tang usol marwei uyo ngau te hadin pade usol kata kapor uhap ketak hamadan ken te ro hap hamadan pade uang melong wei uang kumta melong wei atrai te kata kapor pade yo ngau kasur uang ngalong ujisu ya uba me pensitom ben kalong ka ba ya me ban kenjat persya ikiding tendung pi hata kapor ujisu wang kumno kadika sorjong jisu kan tu jing ting shan de jisu kan te wan pa kum tu kan te hata kapor wang melong wei wang atrai wang ta u tu usol kan te hata kapor de ujisu ukran kan wang ngalong manga ujisu ya uba mehi me penstom ben namar umut banlet penstom ki brio jong kalenti kamot jong jisu em te jisu wang ka ba me ba ma ba men kenjat persya ya ki ding tendung pi lada udiang ulong kum ni kan ti pindah kenjat kum tu kadung em gani kading kadung pi nang ni anda kenjat kum dia melei den rai kading tendung kum tu pindah kenjat pada kadung kan kapang ti kapang ya no yu tu nong kenjat hi kan ma ti hadin pada hata kapor pada ula long kum nu ta usol ula kenyuk kum ni tu ong kum ni kan ong atrai te memang iu pada yang abangan le te kum ta utrai pada ong kum no ong ke yang no nang tu let chakata ka snong hang ta pa Damascus hi kan kilet nang tu chakata ka snong te sa te la mela po ya ka tu ka snong ken sa ya tho ya me ka ba me de ban le te la kita kirang ba kila yang lang so la ya betin kum tu la ya la let chakata ka jaka hakata ka snong ka ba uji su la pha ma te hang ta pa de kadang let hang ta pa de kadang ya hang ta te kim kitu ki bayar dan lang bat u solam kim ya ong I eshu ki ya snap ki ya let la ka let ma te hala long hadu lais ngi ba uni usol em nga ong pi mende ulama la lamar bakawan tu jing ting shan hadu lais ngi klem yu I ya no ru ma te hadin pada la dan we bru kan kata kasnong ba pha jisu ma ong khilet te kata kasnong em te kata kasnong dan tau bru kan bakateng Ananias kuteng Ananias tu utrai ula let Paul pa how to Ananias te ula ong ru kan how to Ananias pet unsawan utu bru u bakateng usol u ba de na po Tarsos te khilet me sa let ya kata ka jaka kata ka baki kasnong ka baki khot kasnong ka babet te wat ru hang tai ka yeng jong tau priu ka teng u Judas men sa shem ya tau sol unong Tarsos te men sa I hang ta u tau sol em udang duai na mar ula kendu men tau la sngotu la dan ka jing shai ka ni ka do nut ma te nang ta pade de la poi hang ta pade nang ta pade ula let shau tau Ananias tu ong ni uni usol de ba penstam ki Kristen ya ki ba u jisu kum no ngan let mo kum no shibet da u ki ka jing shibet u shim se yangi u sho pen yap lot bro khat ma u khom yangi u ong pada u jisu pada ong kelen nama u ni ulong u breu pangala de je lupa pi Blei ula mang lupa yo sol ula de bo lupa ule skol na du dang red u ni usol ule skol la kata ka skol ba hang ta harom em te hadin pre u yo jing hikai no tau Gamaliel bastad ba tau Gamaliel ma te ulong start ha kan u ni usol de bada start shisha na de mar ba Blei ula bo ula pen kret mar Blei jungi bastad ma te hadin pada tu ong la de jet te ong try ong la de jet te ni breu la de bo kerpang u bon yang nam ta jong ama te hadin kata pada daw la snutho kum taw ta Ananias te ula ya kendo pada kanya usol te ha kata kapor pada ong ula snutho ba uji sula de ong lupa lele shu ni usol unum pen mensau unum pen mong unum le esho bot ong ko sol para jonga utrai ong kenya ma men sawan ma memang la de bi lupa te hadin pada ule kumno ula ong kenya utu ya usol ong kumno man takasnip te on pendap ya me do man sim khon te men sa yu ipa bat kitu ki sarau nang ni nak mat ki hap tok bat usol ula yu ibiang ken te nang tap de kila hap no kita ki sarau na pok mat ju bal ha kata kapor hi u yang jot bal pen baptis ken ya uni sol te na du kata kasni pade bala pen baptis u na nai khot chu yang usol na mar tu usol man chau de wasneu te man ta khot no yang ada
Paul. Ma tiga long ke bas tenat ba. Phi ba uni usol ulong kom ka to ka thabali. Phi ni kong long tu khyang ba par to ba ima u ba bam tang khmat u ba pelau ha kom ni u ba ima ha. Nrei hadian pade la ja yu da la shong tu ko kun pade ula shong tu kun la sha yo pressure ula sha pen bed ula sha ula bom nang ni la bom nang tu la pen bed nang ni pen bed nang tu ti kom usol kum jo kan ti ha ka to ka por kan mau em ulong mat la ti u jisu la khat u la I de ting shai long mat la ba la shong du lai sni ti ha pa itai sni unu sol ula don ka jing akan do ka man siam hi ula don ka jing akan do ka man siam ka ba je leo pa na du nang the na do nut nang ta pa de ula sngo thu ka man siam pleng ka to ka ti ka bangale manga ma chwa ka de ka ba bakala man ta ngala ikan do uni jisu te man ta te ngala yo ka jing shai ngala yo man siam ba khot nang ta pa de ka long ka ba ye u ha ka to ka por par khat lai sni phi bam jumlen ban mat la ban chu mat la ya no rum yo I na lor yo sngo ska sur jong tau bakren ya urum yo I de ka jing shai ha ti ka long ka ba ken rei ha po itai lai sni u ble u pen bet ya u ya kan do bat u ya sham bat u leng ba khon jong u leng ba man sim ba khot ha po ka do nut ka jong u ma ti hadien pa de usakala pada na usol pada usakala sha upol fi hadin uslong so beautiful itan nal ba fin pet ya kadur jong uni usol menta bola kala pol fin pet kadur jong pol jeng bhabriu namar bola bhabriu kani ka donut ka mi shni shabar pi ka tu ka butterfly ru menshwa kalong kum tu hadin pada bakala shong kukun la yo pen pet kan mi nak tu kala mi such a beautiful creation kalong ka jing thau ka ba itan nan chisha te ka ktin jo Blei ru ko ong da pi puli ar koren kala nong ka basan ka khat ba khat nyau ko ong balada wei ru udan hau kres ulong jing thau ba thamai ke tu ki barem bar khai nei ki do no ki tu ki jing long menshwa ki bas neo ki ba pen snosi ki ba pen ya bri thum le ki tu ki do no on sa thau thamai jisu ba jisu la thau thamai ken te tinga kwa ban ring dor ha kan ka por ya phi ki khon hep ya nga ya ngi wei pet menshwa ngi la ban le ki ba sa la ki kme ki pa nang ta pa de dong khele je seng ru poi man che ka pisa da ai ru le thiet ban ki ai nang ta pa de te jing long brio ngi don hi ken kini ki jing bakla mo nang ta sakaya sho sakakren si tien bam day nang tai ki ba he behind da kren ru kren he ben ha ngali I kum ha school ru don bon ha ki khana ki bad ki jong ki jing long uto ubatip sngi ru hanto uto bare Blei ru hanto wa ye tang jisu rai jisu bar masngi uto ba shu sho be ki khana ru uto hanto hi uto khana ba pule kot bhar hanto hi uto khana ba start bha tama ba kale he ru uto hi uto wei ba beja pada bat ka jam not pada download ki jat ma tu di ka jinglong ke jongi ma te nang ta pada ngile ben ki wei dang rit man chwa le inda ya le hikai jing rai mangi don itai khana ta dakran kum tu ngali bam junang ban phai ktien dakran I kum tu ru ngapen ikai tersem long kren he bete dap ken tu tersem ta long kren he ba ta ma dang rit pada ngimpat ya ngau thu ma tingila ban long kum tu nang ta pada ngi ngau biang na yeng na sem ru don ki por ba ngi long ta ken ngi shim kabu ya ki kme ki pa ba ki jam not ha tingi let di drugs ngi let di kiat ba ong phi man chwa le ha po school idon ite khana badang ri ba kat ni ya dei paralog ba itai wei ta ki khana ti hadin pa de ki wan school ki jingam ki ki khama ngong ba ki ni khana ki jingam kom ni ka shar ru ya ka samang ong me khame sum le ngale batrai se jingai se ba shin te haksmas app oh te ngong bem je sum le balai ms ki ong kita ki khana ki be don lang uni ms di kiat ada bertang ngong di kiat dio nai ta khakiat nga mes kan pri ya phi ya kion te jing khangien pri ya phi ya pet ki na ta na jing khangien yu I sha te ka liang ki don ki plastik ki shet le am tep ki le the itu kiat nang tu plastik basa ki the apoklat ki di kom tar ki le te ki don bon ki ba kini ki jok ba menta kini ki sngi ba ngom ai phi ba phin le kom ta ringa shet thu khana ken te ba kam de kin ba phin le kom ta wa ju le ken kom ta ma te hadin ba de itai khana pada ngan sa nga ge se thu ken ki di te hadin pe ngala mai e ken ngong wat ju malian chu ma ngai thu ki da ka story shukut tang ta duai ro bai tai khana ba nga te kam la ban don sa bat ki renga duai ken ba Blei un ri un sumar ki num le ken kum ta ma la sha sho te pi hai ka paru ni te pi la mong dot kani ba khai la sha sho hai ka paru te rei pade ki don bon ki khana ki ba ngim dei bangin bishar ki wei ma yala dir ngi don ki jing duna tamalong la da phila em kum ki tu ki jinglong man shwa ba I ma bha ko mutu
usol kum utu kenyang be imau badaj am te ladangi pdiang uji su pada ka dok not jongi nei la do uji su wal manesiam yang i am kambut unsa thau thamai kitu barembar khoi ulama blut la bas wat jukan mau syu kitu bar khoi menta em thamai uji su la thau thamai ngila don uji su te le tip sngi no ko ngo i me pa buram ki bala he long hok ka man sim akan mau dan i we khon jonga koi ka sngi te ngapen i kan i ka sha phang ka film ka jong u David kan te haya batai sendani i kan kata ka por mo te bangi de ban long hok e kum tama isu yam la ka yam ta ka por tengok i beli piam iyo hana mentuk kasih kan mau em ba kitu kijang ki bakhot nga ong ba ibret isana ipara jong i khon jonga te mdei ma ibale dei manga ti ong ma me ngala baklang ong ni pile kumta mjudai ken udisu yo ite udan hang tu ma teng ong rei best pade ba fila song thu ka tu ka de ka bor jong Blei ken ba bangin ba utu men sem khoi utrai ken ban pdi bali pile kum tu sni pi ha ba udan jisu ka do no jingi udan men sem khoi ka do no jingi un ong ken bali pile un pen ka mau ken bali pile kum tu kele pan map no ya thu no te kum ta ken i de fi ti khon jong aro i pan map aden te ong wat ju million chu ti ka ya phi ro kum ju hi 9 million chu na mar si sen ba jisu udan ka do no jingi em un put so thu ingi ba ka long ka ba kala bat ngin long ki ba kloi ban pan map bat yo un thau thmai ngi ki to ba ro khat itu baru khat kila kot no kila jano la sat jaga snam jong jisu menta padangin em thamai aku aru ba ngan ring dor ya uni usol ken ba tu kapor usol udang long solem fin pek ka dor jong usolem bi maha khmaru ba polo ha kumni hadin pade su teman su tu snyo ha da let ru halakini kiktiru am bala ad hi thlop bus kura bre wet pi tu usol ha basulan thamma wet pi bi maha han rei pade da la ya kum ta kata kalen tidak mas ka sem tu la ikan du jisu pade am da la dap do men sem khoi ula khap tu snyo ni la itna la babri ha lawan dirty kmat namar bele la de mala la de pen bet jisu tu kapor la hap sarau tu bajabo par khoi la hap lot nang ta pade la khap snyo ani la han somehow soal upol mentak ha ti hadian pade Dala dap nang tu pada undalet ya lap pada yo usyapang jisu ki wei pada am ki yo i jisu ki brio ki tre ban ko ngo ban gait namar balai ba ki yo i ya ka dor ka jong jisu te mangir kum ju kitu ki barem bar khat berat no lei o Blei ula bab Blei ula sat malong hok ya tu hok bet la da phila le baklai ya tu hok bet kana ba jisu un yo rong cuba menta phile chile ka bas neu am te sui ru yo shong ni te kata ka bam la ban long te phi dei ban la da pi le bantah pilapan map sa si sen wat jule shu kana ba uji sur un yo shong ka do no jungi un sem kho un yo shong ka do no jungi ma te nang ta pa deng akwa ban ya tho ya phiru ba pi amanta ki por manta udon so diu khnyang covid ma ki ba ngali le na du man chwa dang ret am ju pai par khat ban don kum diu khnyang ma te fi ka hakaktian ka jong Blei la de tho lupa am bakin saja kini ek bar khat bat kaktian jong Blei kam sham la thok la ja shisha te akwa ba phin skong tho ben ba ujisu ong balada ja kum ni am kamut la janwan ka jing sharong no te lada pi kwa lada ngakwa shisha bangin sharong no te ngi dei ban lada ngi kwa sha bu jisu un thoi ka keteng jonga thoi ka keteng jong phi baro hak taka kopi ba he ba jong jisu kata ka kitab he ba da pi kwa ban tho te kla no kan ka jing em kom ba filong menchua filong kum to te Blei ula bu khnang ka butterfly ru ikatu ka thap ale ba kan long kum to la bu story jong usol ban kelapol ru kamut yang ngi ru kum ju kala rong ka story jong ha ka Bible tingila ban kala ngila ban penbet yala di ngila ban pdiang no jisu ngin em thamai khanang balada wan jisu kan no kan por un rong no yangi ngalong ready ngila biang te un syam bu jisu un syam u Blei un syam ngi bangi long ki babet ban rong sya kata ka hima ka jong Blei ma tengah kerpat fi baro khat ba phin yo snow ya ka sur ka jong Blei ba phin ai ba kini ki kentien kin long do kin long snam ha po jong phi ba ha po jong khanang ba banyalam ka jing em jungi bangin yat kalenti ka badai aku aru ban ong pm ka wei te nganda shong kali men swapor bangadang red ni nganda ya che ai hana utau jisu la janwan na kum nu khamwan do mentaru te kam dei bu jisu ong nungman onwan bet tang ba uang pendap sendan bat kitu ki ki bangala ya tho lupa po Bible ki ban saja ten ladap kitu ngan sawan te menta ki ladang pendap iwe hadin iwe te ngamong bangan penting de bangan leh rei uji su jungi ulong ba jam nun nang ta pada ulong ba ai lupa ki sign
ulong bakot epi bat yang te ngin kela ka jingem ane thu epi ba uji su thok on wan shisha on rong no yangi kum ki bangai ma te ngangai scam ba koi kasngi ha kata kasngi ba ngim pai perkhat lajan slam sure ngin sai hair stay klak ngin sai ja no ngin sai cha beneng ma tong ngangai scam ba pin pdiang yi ni ki kentien ki ba long ka bor yang abat ya pi ki ba wan hi nak ka tien ka jong blei ban ngakermen ba pindang yai le tips ngi pindang yai im hong pin yai dap du man sim khud pin dai ko ngo ki kmi ki pa ki ba larang ba pin pendo no tu ki jinglong ki ba rem ki ba sneu bat pin em ka jing em thamai pin salong kum upol bat pin salong kum itu butterfly ma ta na ka benta ka borom ka jong blei amen to ai ngo yu blei nam ta ki tu ki ai baro ki ba ngi la ban pendem bat ngangai skam u blei un priang hon ya ka ni ka jing ai ngo jongi ya u blei te ka ni ka por ngi la poi ka ba wai no an so ba man kerpat bangin ya roi lang ka jing roi ka ba ars pa ar pu nyo bat hadien ka tangin sa yo ya ka jing Kyrkhu penwai ngingu yami amblei bala tongin ya wai no hakaba wai no ngida ai ngo e mi atrai ya ka jing it ya ka bor ya ka jing don kat ka jong mi pat ngada karpat man ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ ka jing it ba jong blei lambat ka jing slok mun sim khun kini lai hoi ba don bor tam kan shong sa ki do not ki jong i wei pi wei ki khon hap ki barit ki khon ka stan ka leng slak ka perthai ba kita ki ba it ya mi na du man ta ba chadu ki bam jukot ro amen